Ka jingai e bat ka jing et ba ka jong blei u Jesu Christ shapi hagani ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong blei. Ginyo pule na ka kitab jingruai sngewsynei ka nong ka balai. Ka khot ka balai puar. Ka ktien ka baong na bala upen sngewsi pen ban un sngewsynei. Kat bakum ka jingbuon ka jingisnei jong u. Kani ka long ka benta jong ka ktien ka jong blei. Ka bapen kan mau. Bangidon yu kupa. Uba iet. Badu bakwa ya ka babahatam ha ka jingim ka jongi. Bat ka don ka por ha bangi yait persya ya ka mon ka jongu. Usneng badu sempat yangi. Bat ha ka ta ka jing sneng ka jing sempat ka jong blei. Isngow ya ka ta ka jing mong ka jing pang. Lapen sngow si yangi. Hendring isngow thuopat. Kat kum ka ktien ka jong blei. Ya ki bau blei u et. Ya kita ken usneng. Kum bau kupa ya lagi jong ki khon. Bau et usneng usempan. Bat ka ktien ka jong blei ka pen kan mau hang ni. Wat la da upen sngow si yangi. Pen ban un sngewsynei. Kat bakum ka jing buon ka jingisnei jong u. U blei ulong berius pa ha ka jingisnei. Ulong bakenrei ha ka jingisnei. Tadai nak ta ka daong yam day ya ka bangin no men siem. Yam day ya ka bangin do men siem. Ha bangin yai lemba ka jing sneng ka jing sempat ka jong blei. Ha ka jaka bangin no men siem bat bangin do men siem. Ngidon kam ban kren ni ka kentien. Ha ka khot ka ba sau po. Ka ba thok kum ni. Dungin yet ngin tenju ya la ki lenti bat ngin pai pat show try. Dungin kenti ya la ka download lembat la ki kti show blei ha ki beneng. Ha ka jaka bangin sngewsi. Ngin yet ya la ka jong ka jing yai lenti. Hang no bo blei kwa ya ka bat penbet ya ka lenti ya ka jongi. Dungin yet. Dungin tenju ya la ka lenti. Bat ngin pai ru show try. Ang it's camping ong ini ka kentien try yet yang nga ka sngi. Ngan pai shamya try. Ngan kentien ya la ka download. Ngan ra ya la ka kti shamya u blei. Ubahagi beneng. Lengi don ya kum kita ka download. Katakan ka download ka ba sngoret. Ka download jong ka jing sngongo. Ka download jong ka jing yet ya u blei. Namangi tips cam ba u blei. U kam et ma u yangi. Banya ka ba mangi et ya u blei. Tadena ta ka daw ka sngi ka ba menta. Tungin lekmen ha ka jing et ka jong blei. In lekmen ha ka jing yalam bat ka jing hikai ka jong blei. Compare ka ka jing sham ha ka jing ka jingi. Web ko ka jing sham ha ka jing ka jingi. Ka doni ka jing tumu. Ka Bible ka ong baro ki baja ha ka jing ka jingi ki trelang na ka bentaban pen bahayangi. Abang ilong ki khon ka jong blei. Pada bang idon yu blei u babha. Idon kam ya ka ban sngau tho. Pa kam don kanu ka bas neu ha ka jing mot ka jong blei na ka benta jongi. U blei don ya ka jing perkhat ka bas neu na ka benta jongi. Baro ka dei na ka benta ka babha sudah. Lesi ha ka jing ai lenti kala bandon ka jing pang khendiat. Ka jing mong khendiat. Ka jing sngewsi khendiat. Kala ban long ru pin sngau kum ba ka long shibon. Andre onda filadap ban yai lenti. Pila ru ban klep no ya kita ki jing sngewsi. Namaru blei un ai pad ya pi ka jing command. Barun ai pad ya pi ka jing sngau thuo. Kat no ka ba khrao ka jing et ka jong blei yangi. Ngit scam ha ka ni ka sngiru blei un kurkhui pi lang ba ka ni ka kentien. Bat fin duai ka ni ka jing duai. Kata ka long ban sha bo blei un yet. Bat bangin phairu show blei daga download baro. Blei ka jing sok norang kat bat pi ha ka ni ka sngi. Bat wat nom klet. U blei u et je pi. Kumba pilong. Amen.